Khamtam ha kane ka por coronavirus, ba bun hi na ngi ki briew ngi pyrkhat shaphang kata ka jingim jingïap. Ha ka jingim shimet jong phi, phi la ju pyrkhat ne em shaphang ka jingïap? Ha ka jingim jong nga, don hi ka por ngi pyrkhat shaphang ka jingïap, tang ba ïa ka jingïap ba ing shooting hi. Ka da wan kata ka jingïap. Ba shu buh ïa ngi la thaw bynta kata ka jingïap ngim lah ban ïeh. Namar ka jingïap ym lah ban khang mano mano. Hooid, namar ïa ka jingïap katkum ba la thoh ha ka ktien U Blei. Ka jingïap ka long, phi kynmaw ïa na katkum na ka ktien jong U Blei kaei ka jingïap. Kato ka, lada phi kynmaw hangto ha shithi jong ki nong Roman lynnong ba 6 dkhot 23. Ong hangto ka jingïap ka long ka bainong. Ka jingïap ka long ka bainong ïa ki briew. Ka bainong ka mut shu buh lada don u briew uba leh sniew, shu buh u leh ba ijot ïa ka kynthei bad u pynïap ïa ka. U poi ha khmat jong u nongbishar, ynda u la shah bishar, ki sakhi sabut ki la paw lut ba u la leh ïa kata ka kam sniew. Katkum ka kam sniew kaba u la leh, u dei ban ïoh ïa ka jingpynshitom. Ka jingpynshitom kaba u ïoh lehse ka dei ban shah set patok shi lynter ka jingim lane ban shah phasi noh. Kata ka dei ka bainong kaba u dei ban ïoh, kaba u dei hok ban ïoh. Te katkum ba ong kato ka lynnong, ngi ki briew ruh, ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Te mut balei ngi ïap? Namar ba ngi la leh pop. Te kumba phi la ong sheptieng ïa ka jingïap, hooid ngi ruh sheptieng ïa ka jingïap, baroh sheptieng ïa ka jingïap. Te sngewtynnat ba phi long briew ba sngewrit ban admit, ban ong ba nga sheptieng ïa ka jingïap leng. Namar u briew ba sarong un ong beit ngan ym tieng. Ngan tieng la ïa ka jingïap, ynda la ïap la ïap. Phi baroh sngewtynnat ba phi long kata ka jingsngewrit ha mynsiem jong phi kein. Ong phi ïathuh ïa ka jingshisha. Ba phi tharai don jingim ne em hadien ka jingïap? Ka don hi ka jingim, ka jingim bymjukut. Kata ka dei ka jingim ka jong ngi ki briew bad U Blei. Lada ngi poi sha bneng, lada ngi poi sha bneng, poi sha dujok. Kata. Te phi tharai shu buh lada mo. Lada phi ïap mynta sngi phi tharai shano? Na kata te tip shuh sa. Pynlong tip shuh poi sha ei mo. Ïoh poi dujok tip. Phi ong ym lah ban tip mo, ka dei ym lah ban tip shaei ngin poi. Ka don ka jingim hadien ka jingïap. Ka lynti ka don tang ar jaka, ka bneng ne ka dujok. Kita dei. Phi mynjur em ïa kata? Te hynrei ym tip pat te ka don ka test kaba ngi lah ban tip. Hadien kane ka test phi lah ban tip phin poi shano. Kane ka test ka dei ka test katkum na ka ktien jong U Blei ke. Te phi sngewkwah ne em ban shim bynta ha kane ka test? Ngan kylli phi katto katne jingkylli, phi jubab da ka jingsngur mynsiem, da ka jingkhuid, da ka jinghok, ïa ki jingkylli jong kane ka test. Ka test ka standard kaba ngin pyndonkam mynta ka dei katkum na ka ktien jong U Blei, katkum na ki hukum ki jong U Blei. Te ynda la dep kane ka test phin sa tip phin poi shaei, sha bneng ne sha dujok ne. Nangta ngan sa ngan kylli shuwa phi, phi tharai katkum ka jingtharai jingsngew jong phi, phi dei ne em briew babha? Balei phi ong te? Namar ha ka jingim jong nga bunsien nga leh ki kam bakla, kino kino ki jingleh ki bym ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Ka dang. Kum ki, kum ki. Kum ki jingdih, ki jingkai sngewbha, ki jingtam sneng ki kmie ki kpa. Te ka dang. Te kata ka dei ka jingtam sneng, tam sneng ïa ki kmie ki kpa, ngi tip ba ka dei ka hukum kaba san ka jong U Blei mo. Te phi la ju, te ta ka mut phi la pynkheiñ ïa ki hukum ka jong U Blei katkum ka jing. Phi la ju thok, la ju lamler. Ba don hi sngi sngi mo. Ka dang shem palat ki jingeh ngi ïoh ban thok lamler. Te phi la ju shim ïa kino kino ki tiar ki jong kiwei pat ne ha kawei kyntien la ju tuh ne em ïa ki tiar lada ki long kiba rit kiba riaw ha ka jingim jong phi naduh ba phi dang rit haduh mynta ka sngi? Mynshuwa dang rit te shu kheiñ da ka jingtuh jong ngi khynnah mynshuwa te ka dei ba jingtuh soh. Jingtuh soh, leit kiew soh. Te ka ha khmat jong U Blei kata ka dei ka kam tuh, mut ngi la pynkheiñ ïa kata ka hukum ne. Ka hukum kaba phra mo, ong men ym tuh, te ngi pat ngi la tuh. Ka hukum kaba khyndai ka ong men ym kren lamler. Te ngi rah kren lamler. Ki la ju peit ne em ïa ka kynthei da ka jingkwah brai? Baroh shynrang nga tharai ka jingrakhe jong phi ka ïathuh ïa nga ba phi la ju peit ne. Long ngi shynrang ngi don snam ba saw ha ka thied snam jong ngi. Ngi peit beit. Ngi don ki khmat kiba bha kiba shai, ngi peit ïa ka kynthei da ka jingkwah brai kein. Ïohi ka kynthei kaba itynnad kaba phong skat jingdong ade da ïoh kum da ïoh mynta ka met da jingthiah te. Long kumta kumta ngi don kata ka jingmut jingpyrkhat te ka ktien U Blei ka ong kato ka long ka jingkwah brai. Bad U Jisu lada phi kynmaw u ong ha Mathaios lynnong ba 5, 27, 28 to u ong ba lada phi peit da ka jingkwah brai phi la klim ha ka dohnud jong phi. Kumba phi la ong phi la ju peit da ka jingkwah brai, hynrei ha khmat jong U Blei bad ha khmat jong U Jisu pat ong ba ngi la klim, ngi la long briew ba klim. Te nga kylli phi kane jingkylli ym dei ba nga bishar ïa phi. Phi la ïathuh hi da lade ïa nga ba phi la ju thok, phi la ju lamler, phi la ju tuh, phi la ju klim, phi la tam sneng ïa kmie kpa bad la im ha ka jingim dih ba ait. Te hooid, jingim pyrthei to. Te hooid. Te ym dei ba nga bishar ïa phi namar ma nga ruh nga la pynkheiñ ïa ki hukum jong U Blei baroh. Ma nga ruh nga la pynkheiñ ïa kita baroh. Te haba kumta phi tharai lada U Blei u bishar ïa phi mynta ka sngi, phi poi ha khmat jong U Blei mynta ka sngi bad u bishar ïa phi da kine ki hukum jong u, phi tharai phin long iba bha ne ba sniew? Phi la ong mynne ba sniew ne? Sniew. Hooid, la sniew la leh pop pyrshah ïa u. Te haba la sniew la leh pop pyrshah ïa u, phi tharai phin poi sha bneng ne sha dujok ne? Sha dujok. Te hooid, te hato kata ka pynsngewkhia ne em ïa phi? Sngewkhia. Hooid, ka pynsngewkhia ne namar ba ngim kwah ban poi sha dujok. Bad mynta phi la sngewthuh ba phi la pynkheiñ ïa ki hukum jong U Blei, la leh pop pyrshah ïa U Blei bad mynta ka sngi lada phi ïap mynta ka sngi U Blei u bishar ïa phi mynta ka sngi phin poi sha dujok. Te phi kynmaw ne em, phi tip ne em kaei ka kam ba kaba U Blei u la leh na ka bynta jong phi? Ka kam ba kaba U Blei u leh na ka bynta. Hooid. Ym dei na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Na ka bynta jong nga jong phi jong ngi baroh ba don hangne. Jong pyrthei baroh. Ha ka jingmut jong nga tharai u la phah Jisu na ka bynta ki pop jong ngi. Hooid. Kawei ka dei kam jong u mo. Kumno un phah ïa la u khun ba ïeit pyrthei. Hooid. Un bynnud hi ban phah. Hooid. Hynrei ta kawei. Te phi sngewthuh ne em balei u hap ban ïap? Hap ban ïap na ka bynta ki pop ki jong ngi, na ka snam ka jong. Te ngan, ngi ki briew ngi la leh pop, ngi la pynkheiñ ïa ki hukum jong u, jong U Blei. Te namar ba ngi la pynkheiñ ïa ki hukum jong U Blei, ngi la dei hok ban poi sha dujok. U Blei, ka ktien U Blei ka ong kumne. U Blei u long uba khuid, uba hok, u nongbishar, u bym peit shiliang ïano ïano. Un bishar hok ha kata ka sngi. Hynrei ha kajuh ka por, U Blei u long ba dap da ka jingisynei, da ka jingïeit ïa uwei pa uwei u briew, ïa ngi, ïa phi. U isynei ïa ngi ta ka daw 2000 snem mynshuwa u wan sha sla jong kane ka pyrthei ha ka dur jong Jisu Khrist. Jisu Khrist u im, u khlem pynkheiñ kawei ruh ka hukum, u khlem leh pop shisien ruh. Bad da ka mon lade hi u ïaid sha ka diengphna ban shah shitom, ban shah ïap ka jingshah ïap kaba shyrkhei haduh katta katta. Khnang ba ha kata ka sngi bishar, ynda ngi la poi ha khmat jong U Blei, ynda phi la poi ha khmat jong U Blei, U Blei u la lah kein ban ong ba, ka ktien kumno sir? Bor. Ha? Ai bor, ai bor. Ai bor, oh, to. Bah ai bor, ha kata ka sngi U Blei u la lah ban ong phi ai bor. Wat lada phi la leh pop, wat lada phi la dei hok ban poi sha dujok, hynrei phin poi sha bneng namar ba la dep siewspah ïa ki pop jong phi. Hynrei ban ïoh ïa kane ka jingaiei, ban ïoh pdiang ïa kane ka jingaiei, ka ktien U Blei ka ong, ngi hap ban leh ïa kine ki ar bynta, ngi hap ban jubab sha U Blei. Kita ki long, kaba nyngkong ka long lyngba ka jingkylla kaba mut, ngi pan map na U Blei, map ïa nga Blei, nga la leh pop pyrshah ïa me, kylla kaba mut ban ïeh noh ïa ki shadien. Bad kaba ar ka long ban buh ka jingngeit, ka jingshaniah ha U Jisu Khrist. Kine ar tylli ki long kiba kongsan. Phi i ka long kumne. Shu buh phi, phi la leh sniew, la tuh ne la pynïap briew, phi poi ha ka ïing bishar, u nongbishar u la bishar ïa phi. Bad Ha kata ka jingbishar la paw ki sakhi ki sabut ba phi la leh ïa kam sniew. Te u nongbishar u la ong ba ai bor hap ban shah siat patok ïa phi. Lane don ka kuna ka jamin kaba lada phi lah ban siew ïa kane ka jamin phin lait na ka jingshah siat patok. Te lehse kata ka jamin ka long kaba rem dor haduh katta katta lehse 50 lak. Te phim don kata kata ka pisa ban jamin ïa lade, ban bah jamin ïa lade ong. Te mutdur ha kata ka kamra bishar wan rung uwei u briew ba phi phim pat ithuh. Wan rung uta u briew u ong to nga isynei palat ïa u Aibor, nga ïeit palat ïa u Aibor. To ai ngan siew ma nga ïa kata ka jamin jong u. Ai ngan siew ma nga ïa kata ka kuna jong u. Te phi tharai lada don kum uta u briew ba kloi ban leh bha na bynta jong phi, phi tharai phin sngew kumno shaphang ïa uta u briew? Sngewnguh, sngewnguh ïa u. Suk liang. Hooid. Ino ino. Hooid. Te ka long thik U Blei ruh u leh kumne thik ïa nga ïa phi ïa ngi lang baroh. U Jisu Khrist u wan ban siewspah ïa ngi khnang ba ngin lait na kata ka jingpynshitom. U Blei u leh thik ïa kane, te ban ïoh ïa kane ka jingai ei ka jong U Blei, kumba ong kito ki ar tylli, phi kynmaw ne em? Ba nyngkong ka long ban kylla kaba mut, ban pan map na U Blei. Kaba ar ka long ban buh ka jingshaniah ha U Jisu Khrist. Ka jingshaniah ha U Jisu Khrist namar ba shu buh lada uta u briew ba kloi ban siewspah ïa phi, ban bah jamin ïa phi, shu buh lada phi ong ha u, ei, ngam ithuh ïa me, namar kata ka daw ngam shaniah ïa me. Lada phi ong kumta te ka mut kata jamin jong phi ym pat siew. Dei ne ym dei? Ym pat siew, te lada ym pat siew te phi phin poi sha patok. Bad kata ngi dei ban shaniah ha U Jisu Khrist keiñ ba ma u la siewspah ïa kita ki pop jong ngi. Ka shongnia ne em kata ka? Ka shongnia. Hooid. Kane ka dei ka khubor kaba bha tam. Ka gospel jong Jisu Khrist ka dei khubor ba bha tam kaba baroh u briew. Ka long ka khubor kaba bha tam kaba ngi dei ban ïohsngew keiñ. Te nga kyrmen phi la sngewthuh ïa kata ka khubor kaba bha tam, ka khubor jong ka jingpynim ka jong Jisu Khrist. Bad kaba nyngkong ka long kylla kaba mut. Namar phim tip lano phin ring mynsiem khatduh eh hangne ha sla pyrthei. Ha ka shi sngi 1,50,000 ngut ki briew ki ïap kylleng ka pyrthei. 1,50,000 ngut kylleng ka pyrthei. Kiba don ha ka rta jong nga jong phi, kita ruh ki ïap. Kiba don ka plan na ka bynta lashai. Ong lashai ngan leh kata, ngan leh shata, ngan leh shata. Ki don ka plan hynrei ym lah ban tip. Mynta ka miet ne shibit miet ym lah ban tip. Ka kut noh ka jingim kumba phi la ong mynne ruh sdang de. Te nga kwah ban pynshlur ïa phi ban pyrkhat bha shaphang kine. Te phin pyrkhat ne em shaphang kaei kaba ngi la kren mynta ka sngi? Pyrkhat tang ba ban ong ban kylla na mynta hi te. Long kata eh. Ngi kiba long suki, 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 suki te. Kaei ka daw tharai don ne ym don ne kaei kaei hangne ha sla pyrthei kaba long phi ong ba nga kloi ban leit sha dujok ban ïa kaba duh ïa kata. Don ne ym don, ym don de. Namar kaba kongsan tam ka dei ka mynsiem jong phi. Ngan kylli phi, shu buh phi treh ne em ban die ïa kawei ka khmat jong phi 10 lak tyngka? Em, eh? To, 50 lak tyngka ar tylli ki khmat. Em. Uno uno u briew ba don ka jingmut jingpyrkhat kaba biang, un ym treh ban die ïa ki khmat jong u ha kano kano ba dor ruh. Te phi i haduh katno phi kheiñ kordor ïa ki khmat jong phi. Wat ki khmat ki long tang ka jingkhang ïit kiba ka mynsiem jong ngi ka peit lyngba. Te ka mynsiem jong phi bad ka jingim jong phi bad haduh katno ka long kordor. Haba ki khmat phi kheiñ kordor ïa ki khmat haduh katta katta, ka jingim jong phi bad ka mynsiem jong phi bad haduh katno katno ka kordor. Kumba U Jisu u ong hangto phi kynmaw. Ka myntoi aïu ïa u briew ban ïoh ïa kane ka pyrthei baroh, ban ïoh ïa kane ka spah pyrthei, ïa kata ka nam ka burom, kali motor, kata ka spah pyrthei baroh, hynrei ban duh noh ïa ka mynsiem. U ong kam myntoi aïu, kam myntoi. Te namar kata te kum phi ong ym lah. Hynrei ka ktien U Blei ka ong lada phi kloi mynta ka sngi pan map na U Blei naduh ka dohnud, pan map na u ban shaniah ha U Jisu Khrist, phin ïoh ïa ka jingim, ïa ka jingim bathymmai. Phin ïoh ïa ka jingim. Phin ïaid na ka jingïap sha ka jingim. Phin long kum uta uba la kha arsien. Ynda phi la leh kita, U Blei un phah ïa u Mynsiem jong u, Mynsiem Bakhuid jong u ban wan ban shong sah hapoh jong phi. U dei u Mynsiem Bakhuid jong U Blei pat ban ïarap ïa phi ban ïaleh pyrshah bad kita ki jingpynshoi. Ban ïarap ïa phi ban im ka jingim Khristan kaba U Blei u mon. U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa phi. Te ka jingim kaba thymmai, ka jingim arsien, ka jingkha kaba arsien ka long ynda ngi la kylla ka bymman, pan map na U Blei bad buh ka jingshaniah ha U Jisu Khrist. Jut ka long ka jong u la ïap lypa, u la ai ïa ngi tang un shu pdiang ïa kata, lyngba ka jingkylla ka bymman bad ka jingngeit ha u. Kane kawei ka jingsngewthuh bakla ba ngi ong ngi hap ban trei kam, ngi hap ban leh kam, nga hap ban leit sha jingmane, nga hap ban join choir team, nga hap ban pyndep ïa kine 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 ki kam khnang ba U Blei un ibit ïa nga ban poi sha bneng. Ka Baibl ka khlem hikai kumta. Kita ki kam ki long hadien ka jingpynim. Ynda la pynim ïa ngi, ngin sa thrang hi na lade ban leh ïa ka kam ka jong U Blei. Ka jingpynim ka wan hashwa jong kine ki kam kiba bha. Lada phi pule sha ki nong Ephesos lynnong kaba 2, dkhot ba 8, 9, 10, 11, phin sa ïohi kata. Te khublei shibun. Phi la ïa long briew ba leh rit, ba sngewrit bad phi la ithuh hok. Phi la shim bynta ha kane ka interview bad nga kyrmen ba kan long ka jingmyntoi ïa phi. Khublei shibun Bah Arbor.